Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kani kedai ke Kenhon jong ke MDC jong ke Khas Hills Autonomous District Council. Kibahapo ke Kenhon jong ke People's Democratic Alliance, kala penram jor halor ke jingkeren de kikentian kibaklamakor, persya ya ke MDC jong ke Umsneng Constituency. Ke kong Magdalene Maulong lengba ke social media jong ke Facebook. Hapo ke jing lam khmat jong MLA MDC Klemseng na ke Nongkrem constituency uba Lambor Malngyang ringkat ke jiran lang UMDC ke Nong Thamai uba Latip Langkar Kengor bat UMLA MDC jong ke Motion Road constituency uba Jigor Merthong kila penrem jor yau samla uba lakren iki kentin Klamakor yau balami daka kerteng Benjo Nongspong ha ke Facebook. Habai keren mat kinang patai kubor ha janmiat jong ka santarek matau nailar arajar kat kendai. Kini ki MDC kila dawa na ki bor ka an bakum kini ki breu dairu ban penstam yaki da ka bateng kata ban sat bendi amduna ya ka siposnam. Kanang bakane kan long ka jingsnang bat ka jing pensenra ni ki waipan ban keren ki kintien Klamakor yaki kentai. Tingna shem ya garai kerki ban penpau ya ka jing penramjur halo jong ka jing tho Klamakor jong ki breu shim kabu ya gaban penbut nam khamtam namta ki longkemi ki budon hapo kani kari pe jongi kombangi jutep barabor ba ka jet banreu jongi kati ka jet banreu kablong karpang ya gaba ni shim akhmat ya ki longkemi ba ngi buram hadu kata kata tikani kadi kai ka dakashin ka bam itnat ya gaba ya ka nomi khmat pajba ya bala je digi pajba ban ken penmi umtu hapo ki social media hamtam hapo Facebook kalong ki bam itnat te kum ki noyalam jongane ka ribi jongi iso ban penramjur halo jongane ka banta ka balakta madyong ya ka jinglong jingman jongwe ni member kidon lang hapo the council te ngaso ban penparu ya ka jing ai kublai ya gajing slur ke jongi MDC jongi ko Magdalene Maulong ya ba ila ki laksa ya ba la file ya ka FIR hakabai de ba ka kam but ni sutnat sibon ba ka police department klem shangthai ya ba kilayo ban kem ya ki bre ke prakti hakane ka kam today na magata ngaso kom ki nangilam pajba ngidan kam ban pani ban persajur khnang ba kanum yaija kum kini ki jingjia ya wakin tho lai phujat kitin ki bam sutnat khamtam ya ki longkami ki bamangi kum ke ban khasi ni da buram hadu kata kata kum kini ki jingja lese ha kini ki sngi ki banai bat ki snam balalan kila ja ya bongon khamtam ban panja buram ya ka longran yang jong ki weipan khamtam ki kenthai hakaba bon pat na kum kini ki lanat kimnuat ban wan chakman ban lektiet ya ka jingkhang jong ka an ban yo ya ka jing bishar na ki babon ki da habaja kom kini ki jingja ye ki red kiria khamyar banyu i menchwa ki nongilam jongi ki ban wan chakman ban yasa na ka banta kani ye kani ki jingkeliru labo hakmat jongi ni ki MDC hakani ki sngi ki balaban pau bakala dei ka por baladan kam ban dan no da ka an ka bakhlan ban te ala kam ye kom kini ki kams neu lengba ka internet ni kata ka cyber crime ni habban crime ki jingsha teng kidan kilong yeng kiba de hangta mawang bangin habban ya theory kani ka banta bakumno bakanong uniform kaan kanong uniform bateng don kilong yeng kibam kwat bor mo kisha suppress hadu kata ba bantu shakmat kishepti namar ba phi hangni khandiat laga phi phai sakaan mentang nai kren mane bateng gidon ki witness kibla alap yegini jingjia lafikran number of crime hanai beginwan shakmat kimnot kadaw kalong ba utu witness unsha haras hakakot kinfa igi saman wat hadin asnamro ti kini gidi gi bang ha banya thir banya shong banya prakhat ba hagbe dei bat kini gi jinge kaba ki kenthei ge kando teng kawana jinge teng kilamut banmi shakmat hanre indan kabagap kababiang tengaso bakan long uniform ye baro kamot ngi nakalyang jong government ringkat bat ki para MDC in hab ban simkhya kane ban pentikna bala kumno
ngihap ban pentrikam dak an ka bakam kran